Tu yaro yo Trai, tu yaro yo blay haka jaka kentang Jong u. Tu yaro yo haka sahit beneng ka bor Jong u. Tu yaro yo namar ki jingle ba kraw bor Jong u. Tu yaro yo kat bakum ke jing kraw ka batam Jong u. Ai baka ke baro ka penhiar mensim kan yaro yo Trai. Tu yaro yo Trai. Ipriang sngau bhai phi baro sa chisin pat. Sekeni ke jing syakri lang ke jongi kum ke jing seng samla balang Presbyterian Put Mauri lingba ke YouTube channel Jong ke jing seng samla ki parlok samla ki long kme ki long kpa ki parabangej ba ie bat baro ki bala ban shim benta bat ngi hageni ke janmit ye ke ban syakri lang yo ublei lingba ke ni ke YouTube channel ke jongi ik priang so bhai pi wei bat ngi kermen bapin mat ye ke jing kerkhu ki jong ublei lingba kani ke jing syakri hagani ke janmit ai bo min sim jong ublei un pensyat bor un ai bor yapi haga wei pa wei ka benta ka bapio bani sim benta bat ngi pat ublei kerkhuru ikani ke jing syakri ke jongi hagani ke janmit na du basdang jongka bat hadu ka bawai jong karu nginya sedang no yakani ke jing syakri hagani ke por nginya sno lang banyarwai ke jing ruai ka basan spa nyopusan ke jing ruai ka basan spa nyo pusan kajing yaro yublei pat hadian jo kene kajing ruai asngo bha ban kerpat ye imisan kenti neng nong in sayalam yangi haga bapuli ne ka ketien kajong blei bat ha kajing duai kajing ruai ka pasan spa nyo pusan Shakri u Trai lukin rat ya ro ben pao jing ben em ha per thai ba ro ga ker teng ba don bor u jisu ben crow ga hi ma ga jong u hangi ga Sen shar u blay ban ben em u la shangi u la jan lu kun u la pa u ba lang u jong u un ri wa ya ro ga krau ga jing ben em du ji su la yon jing ya ro you blame u ba ha kli tam ga u ram you kun ya ngin per da cham ki angel buneng ru ki ya ro ya ban ki ngun ya ungin ya dem ya ungin ya ngu ka donu jong yi a try to ben blue ka pu ram ban ya ro hu ji su ngin un sin shar klem Shabong eu blei jing duai ngan pulin na Lukas kalan nong ba arhuai kar khot ka balai pusau dolai phunriu king tien mong kumni namar kata tu sumar yala de yo kumno ba ki don no jong phi kin snow kya dak ba bam la lot
badak babuat badak kijing khuslai perthei bad ba kata kasngi kan lap kendet yapi kum kajing riam na ba kumta kan ngat ha kita baro ki ba shong sa hasla ka khendau baro namar kata to sharai phi hala kasngi dak badu wai ba anyo nyo yapi ka ba bet ban lat no na kini ki e baro ki ban saja bad ban yang hakmat ukhun ubrio tingil e blejing doi ukpajing iba baneng sasimi traji sub ye ngiwan ban ai ngoi me trai ni ka jan me kin traji sub ba kodor ngidam jing sukmen ka bakraw kin traji sub ye ma ka por kin traji sub ye mi ban ke biang ka yem kho bi ka tang ka jong me kin traji sub ye ban shakri lai kor tang ka em jong me kin trai abala buon ki sngi ke ta yob ki banai kin traji sub ye bangim yo ban ke ka yeng ka jong me kin traji sub ye ling ba ka jing yalang ki pastar ka jong me kin traji sub ye bangin yo ban ke biang ka jaka ba kan tang ka jong me kin trai bangan plai kor tang ka em ka jong me kin traji sub ye ba mi long blei ba em blei ba shi sha kin trai bala ban thai ki jing pang bala ban snai ki jing pang kin trai jisu bi trai jisu ma mi long play trai bala ban panjai ki jing pang jing stom kin trai jisu bi kom ni ka por ka ba man ta kin trai jisu bi ngi da jing ka jing e ka ba khraw kin trai ka thai ba ro ka wai kin trai jisu bi ka jing wan jon ka khlam kin trai jisu bi ngi ge skem ga ka jing pha ka jong mi kin trai jisu bi bangi ki break kin trai bangi la le pop shisha kin trai jisu bi bangi la pen so si ya mi kin trai jisu ba ko dor ba ka par thai ba ko wai la da ka pop kin rei kin trai jisu ba ko dor bangim ja skor shu khti ba im jumi bar ngim wa chu kin trai ya me ba mi long blei ba em u blei ba menta ba bam jukur kin trai jisu bi ba mi long blei be sha et trai ye ki pop ki jongi kin trai lang pen so si em ye kan nu kin trai jisu bi ba mi long blei ba kloi ban ma ye ki pop ki jongi kin trai jisu ba ko dor ti snake kin trai jisu bi ha do kin ka por ba khlem mar ba menta kin trai jisu bi ba kon ka jing pang kin ka khlam kin trai jisu bi klayo ban rung han ka ri khasi ka jongi kin trai jisu bi maka jing pang kin trai klanang trai bor ba kin trai ne ka wei ki sngi shkoi pa kin trai jisu bi ling ba jing don jing ka jing pang kin trai jisu bi ni haban khang khardap kin trai ya ka yeng ba tang ka jong mi kin trai jisu bi bengim yo kin trai bin ki lang shaka yeng ka jong mi ma du pai lang jong mi kin trai jisu bi ban shakri lang ka tang be em jong mi shi bon kin trai jisu bi ki men si ki ba kor dor ki ba thrang kin trai jisu bi makin ki shka yeng ka jong mi kin trai man ta ki por trai ngim yo shu kin trai jisu bi ti snake kin trai jisu bi the long ka man ka jong mi kin trai to nya na ma mi kin trai ka jing pang kin trai ba ka nom yo le trai ha ka jing em ka jing i we kin trai kin ki break kin trai jisu bi mingi dap dak pop kin trai jisu bi ki jing pen kedet ben rio ki jong mi kin trai ngi ki break kin trai ba ka de ki jing phailen dat ka jing i na mi kin trai jisu bi ba mi la sempat ngi na ka jing pang kin trai jisu bi ti snake kin trai jisu bi the long ka man jumi to nyan no kin trai ka jing pang kin trai ka blon ban sa ka prathai hi ba ro ka we kin trai jisu bi ti snake kin trai jisu bi ngawan ban roi ka pang trai nam ta ka jing seng samla ba ka balang kum jo kin trai jisu bi bagi tu ai ka jing seng samla ba ka balang kin trai maka nang la ban yal ban penya di kalama gospel ka jong mi kin trai na ka wei ka pos wei pa trai ha padeng kum kin ka por kin trai jisu bi tu na ngai the ka jing start haki kin trai ba kum no bi kin nang ban yalam ya ka kan hon ka bar ka jong mi kin trai jisu bi haki tham nyang ki ba batolot ki jong ki kin trai jisu ba i trai jisu ba ko do to wat ino kin trai jisu bi tu dan ka trai bi kin pe yeng kristan kin trai ba bon kin trai jisu bi han ka por kin trai bang bon kin trai ki ba pat yo kin trai bikin le ben trai bang tai ki kam ki jang kun jong ki trai ki ba dei ba hak ban yo kin trai jisu bi bikin ang dan ro trai jisu bi kin haban sha ki yeng ki sam ki jong ki kin trai jisu ba ko ro bi u khaw ku ba ki ba de ban ba mal ka singi ban pandap ka jing bam jing di jong ki khon ki ti hayeng trai ki yo shu kin trai jisu bi ka long ka jing yam jing so si jong ki kin trai jisu ba ko ro ti snake kin trai jisu bi da long ka man ka jong mi kin trai ba kan ka jing pang kin trai jisu bi mak la don bor ku di kin trai jisu to weng kin trai ba ki ki paraman se ma ko ro kin trai kin yo ki jing bam jing di ki ba ki ju bam la ka singi kin trai jisu bi ti snake kin trai jisu bi to don ka trai ban ngi kin trai ki khon ki jong mi beginang la ban shakri kham hai kar tang be em jong mi na ko wei pos pa trai jisu bi to a hi kin trai begin phai no nang ni sakmar kin trai bang nyai ket i ba i kar tang be em jong mi jisu bi wat pen ran kin trai jisu bi ngi ki khon ki jong mi ki bang ni e ban ke ska yeng jong mi kin trai wat ai ba ka jing ba ka ta ka pop kan lap kan det kin trai jisu bi ba ka ta ka jing yap kin trai kan wan lap kan det kin trai ngi jisu ba ko do ka jing yap ko ba shar khai kin trai jisu bi ling bang ki jing pang ki jing kan ka kham ka ba me the kan par thai kin trai jisu bi ki jing bitar ka jong mi wat ai ling ba ka don ka trai pit ki ba da pring jing pang jing stang jong ki kin trai to ai bi ki det ben rian o kin trai jisu bi ba ka ni i ba ro ka di ka jing
Kajing khot kajing me ki kin Trai Jisu be begin kendet benre kin Trai hapenang kapop kin Trai Jisu be beki ya begin persai begin kendet benre kin Trai ba mi long blay em besisha kin Trai badan bor kin Trai ki ibaro kin Trai Jisu be ti snake kin Trai Jisu be to map kin Trai ki pok palat ba mesem ki em junga kin Trai Jisu be to wat ino kin Trai wat thau Trai Jisu ngam nang Trai ban pan kamon kai bon kamon ka jong mi kin Trai Jisu ba ko do sngo Trai jing khot pas ki pok jong mi hakatang Jisu mi ko la kharta amen. Hakini kapor nginyo ya kaban penkerpang ya kejing ai ki jongi se kakam ka jong ublei kumbangi jule na kawi katayo se kawai pat ki parlok samla ki parbanget ni penkerpang ya kejing ai jongi na kamata kakam ka jong ublei lingba ka jing seng samla pada hakini ka janmit ru tungin penkerpang ya kejing ai ki jongi se kakam ka jong ublei ni ai kublei ru ya kitu ki blano se kakam ka jong ublei lingba ka jing seng samla kini kitayo pat kisngi ki bla lek no ublein kur khu ya pi ublei unang pendap ya kajing im jong pi kabaman la kasngi hagini kapor ninyo ban pen kentang ya kini kajing ai jongi seka kam ka jong ublei tungin ya dewai ublei bad ukpa jongi ubah beneng utrai jong ki met ba ki men sim ki jongi niwan ban ai ngo ya making ko try ba me don ringkat bat ngi bat me penla ingi hagini ka jan met bangi ngin yo ban syakri ban mani ban pendon burom ka kerteng ka jong me hoj haga bakum gani kapor ka bakentang wat habang yemla ban kiu seka yeng ka jong me ken ko kenrat henrei hala ki jong ki yeng ki sem ki jongi ni syakri lang ya ka kerteng ka jong me lingba ka jing seng samla kenrat be ye haga ni ka klip mat ngi pen kerpang ye ki jing ai ki jongi syame ken ko kenrat hala ki jong ki yeng ki sem ki jongi bagini ki jing ai ken long na ka banta ban pen yar ika kam ka jing lap ika gospel ka jong me lingba ka jing seng samla tu shim yaki king ku kenrat tu pen kentang yaki nak benta ka kam ka jong me hi isnei ka bamenang kerkhuru king ku try yangi banginang la ban ai kham ha se ka kam ka jong me hoi king ku kenrat banginang ru ban ai ya lo ka jong ka jing im bat ki sap ki jongi baro try tu sngo ki jing duai jongi bat pediang ki jing ai ki berit ki jongi ka bangingi ai se ka kam ka jong me maap ru kirengkang ki pelat ba mesem ke jeng im jongi kopa yakini baro ngi duai ngi pan ngi kerpat hak kerteng utrai ber unong pen im ba i e jongi uji sukres ki pan amen ublen kerku ya ke jeng pule bat ke basya skor ka ketien ka bakhu ke jong u pad ublei un sngap bat un jubab ru ya ke jeng duai ki jongi ka ba imis san kenti layalam hakani ka jan met ublen kerku ye pi mesan kenti pada onang aibor ye pi ba pinang la ban syakri u hoj ban yikit ika kam ka jong trai haga jing seng samla ublei unlong ringkat bat pi hagani ka por shwa bingin yo sngowi ka khubor ka ketien ka jong ublei na iwei na ki khot jong ka komiti balang jong ka balang presbyterian put mauri imasa el Shabong ngin yo sngow ka wei ka jing ruai kerpang na imes iba dari shisha lajmon bat ki parlok ki jong i bat hadien jong ni ke jing ruai imasta el Shabong in sa shim ya ka benta ka jong i imasta el Shabong ilong wei na kinong nyalam jong ka jing sing samla hadu kini kisngi bat ki por ki bamenta bat ilong ru khot ka komiti balang jong ka balang presbyterian port mauri masa el Shabong isngo kemen sibon bapila banya don ringkat bat ngi kum ka jing seng samla ka ni ka jan miet bat kham tam banya sam ka khubor ka ketien ka jong ublei hapedeng jongi ni duai ba ublei unyalam un ai bor ya pi kat ba pidang yeng ka ni ka jaka ka kentang bagi kentien baro ka ba pi pen sngo kinlong ki ketien ba don bor ki jong ublei hakani ka por ngin yo sngo shua ka ni jing ruai kerpang bat hadien kata i Mr. El Shabong in sa shim ya ka benta ka jong i Kat vapor đang đón là trình em nghiến nhai buson bánh pin kre là trình em bánh pin em là min xiêm wat buat
syuk loy minta kat bagadang don kaya yokan lapadir kapor pacingim rukan syuk telor Jisu khot yangi minta kubor blingin yai pen sawa kadang don kapor minta ketinu blingin let pen benar Lada Jisu ya pidang khot balikin pinar tati Yok loy wan lap ka jingjot manupat ya pi ban tin Lok ba itu ye minta sa shi sin tungin berta bansa priang kubor ublay hagaling satlak birthday Jisu khot yangi minta kubor blingin yai pen sawa kadang don kapor minta ketinu blingin let pen benar Jisu khot yangi minta kubor blingin yai pen sawa kadang don kapor minta ketinu blingin let pen benar pen What lekai shubat birthday bajing im kan om sep imbat yat hamot ublay shinker kuker haikin shlay Tungin ya pen kentang ya kena kapor haka jing duai tungin ya duai ko kpa jongi bah peneng lomba khoj ke kerteng ka jome wan ke hima jome batul long ka mon jome hakandau ka bah peneng gidon ka dau ka ba krawan aingo ye me trai naman ka ko por ka ba kodor ka ma me penla yang au shakri baret jome lembar ki kon ke jome bandan ka yeng ka ba khoj bat ka ba kentang ka jome banya tay ka duan jong ka jing aingo bat ka jing khot karpat ka jong yame Trai ngim long ki ba bet ban khot karpat yame ngilong ki breu ki ba duna na dong shadong Andre try ko mangi long iwan ban pau ka khmat ka khat ka jing snai ka jome naman ngi don ka jing et yaki kular ki ban bam jokot ka jome naman me ong te try bala de ki breu jonga ki wan ka yeng jonga Lada ki dona preng ka pop men maap yaki. Lada ki dona preng ka jingpang men pen kia yaki. But men palait ro yaga rizong ki try na ka nem sniu. Kunat babah ka bakum ka por ngi don ka daw ka bakraw ban aingo yame. Namar ba melori ban sumar yangik. Wara bangi de ban maat yaki jing jong ka jing im. Kham ta ma preng jong ki sngi. Haka ba try ka jingpang klam ka lap don bor. Lagalong ka ri ka ba ka jongi. But hak leng satlak jong ka perthai. And rengi aingo yame try ba melori kendong yangi. Shisha try ka snam ka jong Jisu. Kalau long ka shap ya ka jing im ka jongi. Kalau long ka shap ya ki yeng ki sem ka jongi. Badi ki kon ki jome. Try ka bangidan ban kan pat ya me ka por.
Menis nei ka ban kan maulem ya la ka jong ka kan ho na ka jaka. Ka jeseng samla balang Presbyterian put muri. Ba men kar khu ye kin dong yalam ke jong ka. Men long ka trai bat ki khot jong ka baro. Ba pedeng jong ki kisngi ka basneu. Kinom do jeng kerman kenya trai. Hendra kin yom hat ya ka bor ka jong me. Habaki wat ya me da ka donot baro. Kan rahat babha ngi kan mau kar pangro na ka benta kan ka ri ka ba e ka jong hi. Yakin nong yalam ke jong ka ha ka ba kum ka de kisngi. Ki don kam te trai ya ka bor ka jong me. Bagi laban ya lam ya ka ri ka jong me ha ka lenti ka jong me. Kam tam trai ban ya le ya ka klam ka bawan ban le don bor ka ri ka jong hi. Am da ka jing start ka jong ki breu. Andre trai ki dan kam ya ka bor ka jong me. Ngi da kan mau ker pang trai ki syakri jong me. Ki badan ka benta ka ba khmat he. Ban ya le ya ka klam ka nya trai. Ba mehi men kersan bor ka jing em jong ki. Men ai ka bor ki yeng ke sem ke jong ki. O ngi da kan mau ker pang ro na ka benta. Kito baro ki balang hat akan ka jing shitam trai. O ngi nget skam ba ka kti ka balang mong ka jong me. Kalong ka bor ban thau thamai pat ki met ke jong hi. Trai hang no ba ki don. Lagi don ha ki yeng ke sem. Lagi don ha ki jaka sumar. Ngi duwai ba meh trai da ka snam ka ba melapen mi holom Calvary. Men thau thamai ki met. Ba di ki men sem ke jong ki. Ngi kan mau ki khon samla jong me trai. Ki badan ha jong ki yeng ke sem ke jong ki. Ki badan ha ki jaka trai la ka long ha ri ke jong ni bat sabar jong ka ru trai. Baka jingdap jong me kan long lem bat ki. Bagi nam sngo marwai trai. Ende kan sngo ye ka jing don rangkat ka jong me. Habiki pai bat ki wat ye ka bor ka jong me. Trai ngi wani ka ban IT kerpang. Ye ka de ka por jong ka jing salok na ka ktin ka jong me. Sngo ban ai ngo ye me namar ba melapan la ye ngau syakri baret jong me. Ban yang nga jaka ka ba khot ka ba kantang. Try to shim yang a kumbang ngalong ayu te try amdan ka bala ban buri nakhmat jome. Ndre kumbang along awan ban pau khmat jome. To pen long ya lo jong syakri tangkum ka tendang ya ga ka ba medan ban kren lang ba jong ka por. Kan long try ka khubor ka ba kren ning kong yang a. Kan long ru ka khubor ka ba kren ni kita ka ba sngo bat shaskor ya ka. Kar khu ya ka por ka ba dang sa jong ka jing syakri ka jongi. Hakikti ke badan bor jong mengi boti ban ngi IT nabai kini baro ngi pan ban ngi khat kerpar aga kerteng ka jong utrai ban unang penem jong yu Jesus Christ. Amen. I chairman jong ka jing seng samla ki nong yalam jong ka jing seng samla baro ki khot jong ka jing seng samla shinrang bat kan thei ki nong yalam jong ka balang nadu ki pastor ki temen basan ki dekhot jong ka komite balang ki long keme ki long pa ki para banget jong ka balang baro bat iki para samla ki balaban yu I ki balaban yu sngo ya kene ka khubor lengba jong ka YouTube channel jong ka jeseng samla ha ka bening kong Ngasngoban penpau ka jing sngongu ka ba kraw yo blay. Bawla penla yang au syakri baret jong u. Ban yeng, ban pla, ban sakhi. Bat ban ya sam, ya ka khubar ka ktin ka jong u blay. Leng ba jong ka ni ka por. Ngamla klam penpau ka jing sngo buram. Ya ka program committee jong ka jeseng samla. Ka balay bit, ban penyeng. Yang au syakri ubarit banten rong ya kena ka kam ka ba kraw ka ba kentang bat ka ba diamond sim banya sam lang ba ka ktin ka jong blay kambala duai nga ngets kem ba ublay utrai jongi un kren lang ba usyakri jong u baki khubor baro ki ban mi kindalong ki khubor ki ba ublay hi udan ban kren yanga bat yangi bat ngadon ka jingai ka baskem bau blay udon ka khubor ka bakerpang na kabenta jongi iway piway para samla ngi hagis ngi ki ba hadu kata don na preng ki para bangit pa don ru na preng ki khon samla lese ki ba don na ka jing tamang jong ka donot ka jongki ki ba don na ka jing so marway namar lading ye kren ye ki ba don na preng ka jing pule Kim yo aso ya lat
ban lecture school lanesha college lanesha university nagabanta ban pendep ya kajing thmu jongki don ru ki balado no yaki kam ki jam ki jongki namar kini kajing ki bayo ban sansar ya kana ka parthai andre hangno ko para samna haba phidon kajing duwai ka jongi kalong ba haba phi wat yau trai ba de ka bor jong u pini omat ya ka jing suk ban sem ka ba palat ya ka jing shampang jongi ki breu bat kan ai ka bor ya phi ba phila ban ya ha ka ka parthai ka badap da ka jing do jing kan man suda khnang manum slam ngine poino sa ka banta na ka ktin ka jong blai ka banta na ka ktin ka jong blai ka bala bat ya ka jing mot ya ka jing parkhat ka jonga bat ki banga ngets kem bau trai hi ulapan pau ulapan sai hanga pan kan mau yaladi ning gong bat yangi baro lang ba jong ne ka por kalong shapanga ba wat yau trai bat ya ka bor jong u ka bangi laban shem na ka kitab ka baning kong jong ki chronicle ka lenong ka ba khat rew ka khot ka ba khat wei ki kten ki ba ong kum ne to wat phi yau trai bat ya ka bor jong u wat ya ka khmat jong u halakasngi wat yau trai bat ya ka bor jong u wat ya ka khmat jong u halakasngi ka kten ka jong u blai ha ka kitab ki chronicle ka baningkong ka lenong ka ba khat san bat kum joro na ka lenong ka ba khan rew na do ka khot ka baningkong ha do ka ba khat lai ter kai tho yangi begini kilong ki kentin ki baus David ula kren hagi kon Israel hadin baulala ban thau ya ka tabernacle Trai hadin baulala ban wan ra biang ya ka sundok ka jutang saka nongba Jerusalem knang bagi kon ki jong oblay kin yo ban wan mani hakani ka tabernacle ka jong Trai badula khot yala ka jong ka jaj ban rew ula khot yaki kon Israel baka day yaki ban aingo hau Trai namar ka jing pelat ka jong u ya ka jing im jong ki ban khot karpat ya ka kerteng jong u ban bana yaki kam ki ba phla ki ba Trai ula le ya ka jing im jong ki pat ban wat ya Trai ba de ka bor jong u hakani ka tabernacle hakabadon ka sundok ka jutang jong Trai ka daw ka baus David ulapan kan mau yaki kon Israel ban le kumta ka long namar bah ka por jong ka jingsen shar jong us sol ka sundok ka jutang kala sa haki yengja bat kamshim la don haka jaka haka babyang bagi kon Israel kinyo ban mani lani ban shem balau jong Trai kumaga ktin ka jong blay ka itho yakata haka ka kitab ka baningkong jong ki chronicle kalenong ka bakhat lai ka khat ka balai bato ngin yawan lampat ya ka sundok ko blay jongi namar ngim shim lawat shaka haka sngi jong sol ka sundok ka bakentang ka jong Trai kaladon haki yengja badu David u khot yaki kon ka jong u ban pen kan mau yaki pamenta kala de ka por yaki bakin wat ya Trai ba de ka bor jong u dag bagi phai sakat tabernacle haka pakadon ka sundok ka jutang para samla bat para bangai be kai kani ka sundok ka jutang ka kten ka jong oblay kai tho yangi bakadai ka sundok haka balabu yaki artli ki mauling kniap ki bala tho yaki shipho hukum bala jubo yakana ka sundok ka jutang haka taka tabernacle lani ka taka yeng jan yaka bala shna haba ki kon Israel ki don haka jing yaj wer ka jongki akwaro bagina pusan yiki kato kane tli ki dak lani yaka taka bor ka bau blay upan pau yaka jing don rangkat ka jong u badla ki jong Hebreu langba kane ka sundok ka jutang kakten ka jong blay haka kitab ki Exodus kalanong ka ba life fulai nado ka dakhat ka ba hinyo hado ka ba khan rew
Kay tho yangi bakumno u Moses ujuyo kren markhmat badu Trai u blay jong u haga tabernakel ka jong u Trai badu blay ulawan ban pau haga dor jong rishat lo bat kat bah utau rishat lo udang yeng haga tabernakel ki kon Israel ru ki ju shong sa haga taga jaka bat haga khlep mat ka bau new lo u kan ria nang ta ki kon Israel ru ki kan ria nang ta bat ban ya no shakmat para samla ka tabernakel haka badon ka sendo ka jutang kalalong ka jing kedaw lenti lani ka road map iki kon ke jong oblay ban ya no nang ni shakmat saka waipat ka jing shisha ka badon haka ktien ka jong oblay ka bapen kan mau bau blay upen pau yala ka jong don rengkat ka jong u bala ka jong gibreu long ba ka sendo ka jutang kalong ya gitu ki benta ki bangilaban Shem naka kitab jong Joshua kala nang kabalai ka dukhat ka bakhatsan ka baong kumni bad haba kita ki baba ya ka sunduk kila poi ha Jordan bad baki pojat kita ki lengdo ki baba ya ka sunduk kila dei ha ka romyang ka te kita ki ki bahirna neng kila yeng bad kila yeng kum ka kenton bad kita kebahiar sa kaduriaw, kamadan kaduriaw muluken, kila dukhat, kumta upad ba, ulalet sa silyang, marpersa ka Jericho. Para samla bad ki parabangit, ki jogawat Jordan, ki sange bantut, haba ki slajat, ki lingdo, ki baba, ya ka sundok ka jutang utray, ki day, ya ki jong ka Jordan. Hang niru ublay upen pau, yala ka jong ka bor, yala ka jong jingdon rengkat ka jong u lengba kane ka sunduk ka jutang de namar kata ka daw u David upen kan mau badu khat yaki kon Israel baka de yaki ban aingo hau Trai ban khat karpat yaka kerteng jong u ban pen bana yaki kam ki bapla ki bawlale ban wat yaka khmat jong u lengba kane ka jaka ka bakentang ka tabernakel Trai ki para samla ni MC Shah ki sngi ki balong ki sngi jong ka jing tenju ya ka jing ka jongi hendrai kum ki banget ngim dei ban phala namar ka ktien ka jong blai kala de ban tho yangi yakini ki baro ladengin pule na gospel ka jong Matthias kala nong ka ba arpusaw na do ka khat ka ban riu ter kaktin ka jong blay ka ongkum ni bat pin sa yos ngau shapang kitma bat ki jing bana ye kitma to sumar phi wat khuslai nabaka dei begini ki ke baro kinlong nrei ka bakut kampat laja nabaka kenjaban reu kan yang yele ya ka kenjaban reu bat ka himaru ya ka hima bat kin long ki nem sneu bat ki jing yap themru bat ki jing khnyu jumai Hashibon ki jaka para samla kata kalong kapag kaktin ka jong blay kaladab banya thu lupa ya ka kaban saja bat kabala jaru hakabangi magini kisngi jong kan ka khlam kumta hakabakum kan ka por jong kan ka jingdo jingkermen habakinong puli kimyo sho ya ka lahat ban puli hakabagi batray ki bakta ki babla kim yo sho ya kalat ban tray ban kta kum ba ki juday ban le kaktin ka jong blay kapen kan mau bat ka kran ya ka jing shisha baka don kam yanga bat ya pi ki para samla ban wat ya Trai bat ya ka bor jong u halakasngi ngilada ban ya ya no snem pratali ki banai ban ngimtep ka kabanging dang day banyak kendo yaki sngi yaki bnai yaki snem ka jing ka badangsa mano bala ban tip bonu snem arajarar pho bakom ki banget bat kom kari ka jaj ban reu bat ka perthai bangi haban mat yakana ka jing jongi para banget bat para samla haga bakom ka ka por ka ktien ka jong blay ka ong yanga bat ya phi wat yau Trai badia ka bor jong u
ka jingkali ka bami hakane ka por ka long bale don kam ban wad yau trai badia ka bor jong u ka ktien ka jong blei ka don ya ka juba ka bangilaban shem ha ka kitab u Jeremiah ka lenong ka bar phundai ka khot ka bakhat wei ki ktien ki ba ong kum ni nabang atip ye ki jingmot ki banga prakhat shapang jong phi ong utrai ki jingmot ka jing sok ken te om jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen ye phi ha ka por bakut jong phi namar bau blei ulatip lupa shapang jong ha ba jong phi kum ki breu ki bam dan ya ka jing shampang ka ei ka banja la shai na la shisngi para samla ka jing khot lengba ka ne ka jing shisha ka long ba ka de yangi ban wat yau trai bat ya ka bor jong u ka wei pat ka jing kali ka ba mi ka ne ka por ka long kum nongin wat yau trai bat ya ka bor jong u David te upin kan mau ki kon Israel ba ka de yaki ban wat yau trai bat ka bor jong u dag bagi phai sha ka tabernacle ka jong u trai ha ka ba ka don ka sundo ka jutang ka jong u blai ka jutang ka bau trai ulai te bala ka jong ki breu lengbau Moses kumta hagan ka por kane ka khubor ka kentu yanga ka kentu yangi ki prasamla baka de yanga ka de yangi ru bangin phai shakan ka jaka ka bakentang ka jong utrai ka tabernacle ka bakenjaman sem ha ka jing slok lengba ka jing dawai bat ka jing pole ka kten ka jong blai namar ka kten ka jong blai ha ka kitab jong Jeremiah ka lenong ngab ar phondai kai tho yangi ikini ki contain te pin khat kar pat yanga bat pin yo let duai hanga ngaru ngansha skor ya pi bat pin wat yanga bat pin shem yanga haba pi wat yanga daga donot baro u Moses u yakran badu blai markhmat namar bau em hakaya ka jong blai ukpa u sakhayas uya kren markmat baru Jisu namar bau em hagaya jong bleu khon para samla ngi em hagaya ka jong bleu men sem ba khoi ka jing khot yangi ka long bagin phai shakna ka tabernacle haka badan ka sundo ka jutang ka jong utrai banya kren banya slok bat umen sem ba kho jong bleu bat lang ba jong ka por ngakwa bagin pusan iki artli ki jing hikai ki bakrao lani ka jing shisha ki bakrao ki bami habangi wat yau trai ba de ka bor jong u halakasngi ka baningkong kalong habangi la le kumta habangi la le shakat tabernacle ka bakanjaman sem ka baningkong ka bangin yo mat kalong ka bor ka jing alam ublay ya ka jing em jonga bat jong pi lani ka divine direction ya ka jing em samla jonga bat jong pi kom ki samla ngidan hapdeng ki lat ba jong ka jing em lani kita ki crossroads ban ngem tep lani ngem shampang shano ngide ban lek la kalong ya ka jing pule ka puthi la kalong ya ka trai ka kta la kalong ru hakabangi perkhat ban seng ya la ka jong ka long yeng long sem nrenga kwa ban pen pau bania thu ya ka jing shisha ka badana ka ktin ka jong play ya ka bau trai la kren how Jeremiah ka nong ka bening kong ka khat ka basan kumni haba ngampat penlong ya meh ka kepo ngalai itu ya meh bad haba mempat mi no na ka kepo ngalapen kentang ya meh ngalathung ya meh ban long unong ya thu lupa ya ke jaj ban riu para samla kani ka jing shisha kapan pau bau trai jongi uladon lupa uladaban produk lupa ya ka plan na ka benta ka jing em jongi wei pai wei kabadon kamyanga kabadon kamyangi kalong tang bagin wat ya ka bor jong u ya ka jing lam ka jong u ya ka divine direction jong ka jing lam ka jong u ya ka jing em ka jongi bad habangile kumta kan mau kanum don kano ka jing babe ha ka jing em ka jongi ngakan mau ya ka wei ka jing ja ha ka ba wei nagi parlok jongi ulai thu igani bar kata kalong bahakisnem
Syajar kendai sepak kendai pau. Uni uparlok samla. Ula day ban mi nala ke jong ke yeng. Ban lek pulih syaka weipat ke state jong ke negeri India ke jongi. Ke sorkar kalau ada penkrek ya ke jaka bau day ban lek ban pulih. Hendrai sisngi arsngi haswa bau day ban lek ban pulih. Kalau mi dah ke weipat ke notification ngala ban ong. Lani ka jingpen penaba uday ban lek no syaka weipat. Ningkong uday ban lek kita kilom Himalaya ngalaban ong siki kejat jong kilom Himalaya ke jaka ke pengar ado kata-kata ulai thu khana yang kat no sngo kemen ban yo ban lek siki jaka ki balong ya seriam ya negeri ke ba ke jongi hendai mentau hab ban lek pada saka weipat ke jaka ke balong mar persya na syatai syathe mentah hendai namar baulong usamla Kristan bagi kemegi kepa jong kilang geberu blay kila ong yu kon wanam kuslai kano ka bajah ka jing im jongi namar ngilabu ka jing duai ngilawat yau trai hagi por baro ngingets kam bakane ka dai ka jing penyai ka start ka jong blay pitep para samla ka ga bajah tangsi benai habolas dang ban join kata ka college kalau dan kajing yaki ka bakraw hagi benta ki basyatay jong gari India hak ta kapor kata ka mandal commission but ki babon ba ki college ki badon hagi ti por kila deban mat yaki jing ladon kajing ya thang yaki college ladon kajing ya penbensaw hendrai uni usamlah Kristan ula yo ban beteng bet ya kajing puli ka jong but namar kane ke baro ula la ban pendap sisnem shwa yaki weipat ya kalau sempor tang sau snem hendai yaki weipat kalau sempor do jan san snem bada ka bakum kita kapor upersang ban kertiang din ya ka ka balaja ha ka basdang badwang sisa ublei utep ya kelentia ka jonga bad namar bakum ka yeng kum ka sem bakum usamla ngalawat ya ka jingelam ka jong ublei ula tengkai ya ka babatam na ka benta kajing em jonga bat na kabenta kajing em jongi kayeng para samla kata kadai ka divine direction ka jong play let's say kom ki para samla ka kom ka ne ka por pilaban snow dukha ba pila do no ya ka ka ba pi plan bi bitmu ka jing em jong pi ndre to kan mau ya ka ne ka jing shisha ba play udan ha ka lenti ban pen bet ya pi ban kentiu ya pi ban a ya pi ya ka ba bhatam ka badon kam yang ba de pi ka long tang ba ngin wat yau trai bade ka bor jong namar ngilong tang gibreu ngemla banyu ka badan halandet jong ka ka kenro jong kana ka yeng maniru ngidon kampan submit yelade ngidon kampan IT lot yelade ban wat yau trai bade ka bor jong namar utep mau kuma mene ka ktin ka jong ble ka ong ba shuwa ya ka ban pun yanga bade phi ha ka po ka kme jongi ublei ong ala de product ublei ong ala de ban plan lupa ya ka jing im jong phi mono bala ban modur habangi phai se ka ktin ka jong blei yau samla Joseph uneu samla bernget ulai ya ka jing fos neu ba ka ka sngi un salong unong sancharo ba khrao handai hadin jong kata ka bawan banja ulangat ka thliu la de yo ula poi ka yeng jong Potifar la pharap sneu yo ula haban song ha ka yeng bendi khat lai tilikis nem para samla ula haban sha ye gijing baro ndeng ngai skam hapdeng jong kini kisnem baro uyai wat ya ka bor ka jong play namar bawlong usamla uba shepting ya play ngikan mau yo sim paro uba ai ka to ka certificate hangno ngin shem yo samla uba komu ni uba mensim jong play udapau ban namar kata lakan tiu yo sya ka kerdan ka bahalor do kamapo yo sim paro para samla pila jupur khat ya gajing sisa ka badan halendet jong kini ke baro ublei la deban kular yo Abraham yo Ishak yo Jacob bangan long rengkat badu sembai jong me badu lapen kre lupa yo wei ni ki kon jong Jacob badu taulong Joseph nakabenta ban sif nakabenta ban penim ya ka yeng ka jong syakri jong
Nakanikan nem snew ka bawan banja nyau telikis nem hakri Egypt. But hiki than ki ba marjan. Para samla kata ka deka plan ka ba bom jukut ka jong blay. Udan ka plan na ka benta ka yeng ka jong u Joseph, ka yeng ka jong Isaac badu Abraham. Ula dep ban kular lupa yaki. Ngikan mau bau blay ula ong yau Abraham. Badang ka sengkai jong me. Kan sami ka jat ban riu ka bakrao. Balada ka ni ka nem snew ka yaban kejap ya ka yeng ka jong Jacob. Lese kata ka jeng kular ka jong blay kan dalalong ka bapulam. Nreu Trai hapadang kini ki khatlai tiligis nem. Ulapan kre yau samla Joseph. Nakabantaban penurlong ya kata ka plan ka bana bom jukut ka jong u. Ban penim ya ka yeng jong u Jacob. But iki kun jong u barok ki badan hakata ka por. Namar kata para samla ngamu banong hakata ka por. Wanum do jingkermen ladang ide ban ya ya kana ka tem ka serngiu jong ka jingyap. Ngem de ban shepting ka basniu. Naman ngidon ka jinget ka baskem basatai sa silyang. Kadon ka jaka ka bau blay ulapan kre. Ka ayom song pengat kan wan biang ha ka jingim jonga bat jong pi. Ha ka bangila sa sisen pat ban mane lailo yo Trai jongi. Sa sisen pat ngenyo ban Trai lailo. Bat sa sisen pat ngenyo ban pole lailo. Bat ngin sa long ka jing pla. Ya ka jing pla ka jong Trai yanga bat ya pi. Kawai pat ka jing sisa. Lani ka jing hikay ka bakraw ka bangi yo. Na ka ni ka subject ka long. Habang ngilawat yaw Trai ba di ka bor jong u. Para samla. Ka jing sisa ka baar ka long. Bangin maat ya ka bor. Ban job ya ka jing yale baro jong ka jing im. A divine strength. Ka divine strength. Ka bor ka bakan jaman sim ka jong blay. Ban job ya ka jing yale jong ka jing im. Lading ipay siya kaktin ka jong blay. Nakakitab u Joshua ka landang ka banrew ka dekat ka basaw. Hangto ka yito yung ikumno. Bau Joshua lambat ka kanhon kila let ban job ya kan nongba Jericho. Hakabaw Joshua ula hukum. Bagi nyawat kilang do kin ba ning kong ya kasundok kejutang. Nyaw tali kituray. Hakabah nyaw kasngi. Hadin bigla deban ya nyaw sin. Ya kata kasinong. Hadin bigla pensawa ya kata kituray. Bad kijing risa kiba kraw. Kakenro Jericho kalakalam kron. Para samla. Kiyay kikenro. Jong ka jing kibayang ha ka jing jong pi. Le si don na preng jongi kiba mat. Ya ka jing ele kibatang mapi pitep. Le si don na preng jongi kiba mat. Ya ka jing duk. Ya ka jing tangan. Ya ka jing kerdo. Don na preng jongi kiba mat. Namar kidon ha ka jing syate. Jong ka jing mlen kiba sniw. Don na preng jongi le si kiba don na preng ka jing sayong. Ka kiba ngadiban le. Bat kumno ngan le. Kay ka bang amot panong ipi para samla jong langba jong nagapor ka longba. Ladang ilawat yaw Trai ba di ka bor jong u. Anam dan gino-gino ki kenro ki balaban yang persya ya ka jing jonga ba jong pi. Malo balaban modor ya ka jing ka jong Saul jong Tarsus. Nga modor bagi dan Shabong ki parabangit hapot Damascus. Ki baduay namar ka jing shepting bayo uni. Unang pensitam ben jong ki Kristan. Unwan ban job yaki. Lani ban pensitam yaki. Baro kila bna syapang ka jing syirkay ka jong u. Baro kila yasngaw. Syapang jong u. Bat mentaru dan hak ka lenti ban led sa Damascus. Da ka jing tmu ban pensitam yaki nongbod ka jong u Trai bat unang penim jong u Jesus Christ. Henry kala kongpong ka jing habaw lay kendo. Ya ka bor ka jong u Trai. Hasiteng lenti. Kata kalong ka bor ka baw blay u ay. Yanga ba dia pi. Hau brew kalong ka bamla. Ndre hau blay baro kalong ka bala. Hau brew ikma kamdan jingkermen syo. Ndre hau blay baro kadon ka jingkermen. Ba dia kata ngilaban mat tang handa ba. Ngilalej banya selok bat u hagan ka tabernacle ka jong u Trai. Ngalapuli ya katuka jingito khana syapang uniki cross, the cross and the switchblade.
ngakentu yigi para samla lengba kani kapor lada piolat kidan shibon ki clippings lani kita ki testimony ki bayatho Shabong unu samla ni ki cruise udeu samla ubalakha hap Puerto Rico ubala ya ka jing ka bashir khai han nongba New York ula long ubriu ubadan ka bakakti jong u ka khasnam ula penyap shibon namar ka jing khai drugs ka jong u hanrei ula dan hapdeng jong kita ki cross fire ngilabanong man gapor ki bor jong sarkar ki lalet ban persang ban penyap yu bonsin ulalaj niki kuli jong ki sipai leni jong ki pulit ban hagawe gasngi uwe unong yala bakraw ubakerteng u David Wilkerson ulalaj ula dem khoseu khamat jong uni ubreu ubashirkhai uniki cruz ula duai badula ong yu ko niki cruz ublei u e yame ubreu ubla hakajing kabada do kata-kata padrios ngo yikabakum kata kapor badang don ba yu namar uju kali kana kajing kali haladiru shano pipidan habangadon hapadeng jongga jingmong ga jingem kata ada kajing kali ka bau niki cruise uju kali bad namar bau mat ya ka jingmong ha ka jingem ga jong u mat ya ka sosat ka jingem ga jong u bad namar bau yo ya ka jing pentengen nangno ulale iki kam ki balong persya ya kaman ga jong blai ndai ha bau breu jong blai David Wilkerson ula duai ya u wang bau blai u e ya me kalakta ya u balong bahagawe gasngi hakmat jong kita ki paragang ki jong u hakmat jong ki babon ba ki nong shun ki jong u ula priang ya utrai ba unong penem jong Jesus Christ tat hadu kini gasngi ula long way na ki syakri ki jong blai ubalaj ban pla ya ka jing pelat ka jong utrai bat ka way ka baskong tanat ban perkhat Shabong niki cruise kalang bola yutho ya ka ga way ka jing shisha ka babat ya ka jing ka jonga wang Bangladesh banyap hagiti ki kuli ki baki pulit ki wan banyale yang bonsin nga shulait tang salede leng mentang ngasngau thu bau blei udon ka plan na ka benta ka jing jongaru para samla kani ka subject ka ktin ka jong blei lengba jong ka por ka pen kan mau yang apa yangi bangin wat yau trai ba de ka bor jong u bad habangi le kumta utrai un ayingi ka bor bangin sngotu ya ka jingyalam ka jong u ka jingim jongi bala dingi don ha ka no ka jingyale lane kinu kunu jingsha khom shate jong ka jingim utrai un pelai jangi bachisha ngin salong kin nong plai u ka ktin ka jong blei ha ka sam ka bashispa khat pra ka khat ka khat saw u David u pla kom ni wang bau trai ulong ka bor bad ka jingrwai jonga bad ulawan ban long ka jing pen yanga shushu upol haki Philippi haki sithi ka jong u shiki nong Philippi kala nong ba saw ka khat ka khalai ong kom ni ngala ban le yaki ke baro hauta o ba panchayat bor yanga ublei unisne ban karkhu yakane ka khubor ka balapan sngo lengba jogane ka por kandalong ka khubor ka bakren ningkong yanga ka bakren yangi ki para samla khamda ma ka bukum ki ni kisngi ki ba e bangin wat yau trai badi ka bor jong u bad habangile kumta para samlangin mat ya kata ka divine direction ka jing kedaulanti ka jong trai ka jing im jongi la ka deh ka jing pule la ka deh ka kam ka jam la ka deiru ha ka baseng ya ka long yeng long sem ngam juklet ya ka jing ya tho ka bong ya ka wei ka jing ong ka bong bau so nyam tra udeu so bathiang la da phikhet yau so nyam tra haup nai September lani haup nai August lani haup nai October un long so ubajo ndai la da phikhet yau no so haup nai December lani benai January kat no un long babang bad bathiang balingong kumta ka long namar bagi don ki para samla ki bala plan hi bantay ka long yeng long sem ki i ba ka i long ka babet ka babyang kila khet bat haba kila mat ki shem ba ka long ka bajo ndai la da kila ap ya ka por ka jong utrai ngait scam ba kinong wa pleng u bleu la pen kre
ya ka breu la ne yo breu na ka benta jonga bat shisha ngala yo ban seng ya ka yeng ka bathiang para samlangi don kam ya ka divine direction la ka long ha ka bentaro pat kham tam ngi don kam ya ka bor ka bakan jam sem ka jong trai ban yale ya kita ke jing yale ya kita ke jing mlen ke basniu ke bayo bante ya ka jing em samla jongi hapdeng gini gisngi ke basniu ubleun kerku ya ka ke kubor ka balapen skau long ba jong ka por na ka benta ka boram ka jong u amen. Ni aingo yu blay hagani ka janmiet. Bangila yo snow gani ka khubor ka bakordor ka khubor ka balong ka jing ai men sim. Yangi iwei pe iwei ki basha skor ba ki basngap yaka. Tu ai bagani ka khubor kan yai sa aki do nut jongi. Hagi jing mut jing berkat jongi hagi jing im jongi. Bangila ban pentrai kam yaka. Hagi jing im jongi ka baman la kasngi. Ni ai kublai shibon yapi ba el Shabong. Nakamta kani ka khubor ka bakordor ke ba pi pilapan sngau hapadeng jongi. Pan ngi duai ba ublei unak Krishan bor ya pi ba pinang la. Ye ka ban ai ka jing syakri ya ublei. Halaka jong ka balang kum urkhot ka komiti balang. Bat kum ju ru halaka jong ka jing seng samla. Bat haki weipat ki benta ki ba pher ki ba ublei. Udon ye ka ban pindon kam ya pi. Ublein kur khu ka jing im jong pi ka yeng ka sem jong pi. Bat ye ka jing syakri ka jong pi. Nga ai kublai ru ya imis ibadari shisha lajman. Ibala ai ya kajing ruai kerpang hagane kajan miet. Kajing ruai kabalong ka kubor. Yangi bangi ngin ki pat ngin kindit ya kaban ya lap ya ka gospel kajong trai. Ka percaya ka don kam ya ujisu hagini kisngi. Mat dai manga bat mapi ban lai yatu syapang jong u syaka percaya ublain kurku ya pi ibadari shisha lemat ki parlok ki jong pi. Mat unang Krishan ru ka jing im ka jing puli jong pi mat ka jing syakri ka jong pi ya ublei en kurku ya barok ginang isim mentah kan ka jan miet ublei unang ai bor pi iwei pe iwei nila poi ka benta ka ban penwai no igani ka jing syakri ka jongi ha ka jan miet ngi ai ngo ya ublei ubala don rengkat bat ngi ubala yalam ngi bat ul bak Krishan bor ngi kum ki khon ki jong u bangila ban syakri u nakawai ka sngi syakawai pat nakawai kata yo syakawai pat hooj balang imla ban kiu syaka yeng ke jong blai namar kan ka khlam bat ladai ban khangno i ke jaka mani blai ki jongi henre ngi aingo yo blai ba ublai usha ngi bangin syakri u ling ba kini ki kor ki bor ka juk start ka bamenta ban pen poi ke jing syakri ka jongi syaki yeng ki sem ki jong pi tunang yai snok ti bat ngi ban syakri lang yo blai hakini kita yo bat ki bana ki banwan tat adu bang dayo ikalat ban kiu syaka yeng ka jong ublei un ai bor ublei un Krishan pi wei ke besim menta bat ngi ho ngi di ban ya ikin di kisngi ba adu kata haba kani ke jingpang kat ba kenang mi kisngi kalanang por stat hagri ke jela ka jongi nrengi long ki khon ki jong ublei ubalong ka jingya da jong ap jong pi ublei ubalong ka jingya rap hajan jong ap jong pi to ngin yai pen sngaw ki jing duai jongi sha ublei ba ublei un isnei ya kaban pen khia no ya ka dri ka ba iet ke jongi pat ya ka perthai hi barok ka wei tungin yai shania tungin yai duai tungin yai IT how blai na ka mata kini ki aka barok ki benge syam mat nge kendo ngin pen wai no kini ka jing syakri ka ni ka por da ka bangin syam mentalang ka jing ruai ka ba saus pa ar ka jing ruai ka ba saus pa ar pat hadian jo ka ni ka jing ruai ngan kerpat sesisin pat i nongkren ba in bu ka jing ruai pat ba in polite ru da ka jing kerku penwai ka jing ruai ka basaus paar Kristan ya dasumar Kristan ya dasumar jing makajan hala jing len marway ban yat watchlan jing pin shoy kin wan ya le ban pin ngom ban pin ngom bat ya pi ha kapom Kristan ya dasumar Kristan ya dasumar
Ling ba yong ngin ya das ngô pan la ga sun bneng ka yong dum i kin sham shen ka yong ban jing dum kin wai di pin sa shong so kin jai ban lu try Kristan ya das ngopa Kristan ya das ngopa Kristan ya das ngopa ling ba yong ya da ka ba duai pin ba klach ngai la da pin yai duai but yai sharai pin yo lat parnaki jing plot jing swai la da pin yai nes kem ha jing duai Kristan ya da duai Kristan ya da duai Kristan ya da duai da ding yo ham ya da ka jing kermen tang poi hap neng ya ki jing u jing yang ba ro la weng hin yo snow ki tin bu ong u try he rong sha ga jing men u kin ran jong pi Kristan ya da kermen Kristan ya da kermen Kristan ya da kermen jing su pin yo tong ini dua nyai ngoy meta trai nama gana ka por ka ba mala kren pa ding jongi trai ba bhangi ngi dua bo man sim ba khoi ka por jo me un pen shai ya ka khubor ka tin ga jo me ka bala bet lam ba jo gana ka por ba kana yo ban hab ha ki khndo ka ba se so ha ki dono jang ki khon ki jo me bangi la ban ya ha ki ha padeng jo ki sngi ki ba e da ka bor ka jing yalam jo me ba da ka bor ka jong men sim jo me ban jobru ye ki jing yale ka jing embaro trai to kur khu ye ki jing shakri baro ka bangi la da ban pandam kan mau se shi sen pat ye la ka jong ka kan hon ka ma mele bet ban pen yang ya ka ka ga jaka ban ngi don ka jing ka bas khem ba me don ka jing thmu trai ban pen em ya no re no leng ba ki jing trai mission jong ka jeseng samla la ka long hang te bor bhoin bat kum joru trai hamar ngar ngi dwai ba meni snei ban kar khu ye ki shakri jong me ki mission worker ya ki khon ki jong me ki badon ha ki jaka ho ye ki para samla jong me ki badon ha ki ri ka ba e ka jong ni bat shabaru hang no bi ki don ya rabat trai bi ki laban long kum ki samla Daniel ki ba phai sha Jerusalem ban duai laisen ki duai ba meni snei ban krishan bor ki ai bor ki bi ki laban phai sha me ki por baro beginum sngau kenja beginum sngau temang hande begin wat ya kan ka thabar nakal ka bakenja man sim men yo mahat ya ka bor ka jing yalam ka jom meh ka jing em ka jom ki pediang kan rat ka bongo damab da klet ya ka jing duna ka ba meshem ka jing em ka jongi na bai kini baro ngi pan ba ngi dwai ka teng jisu ak ba waino jong ka jing shakri ka jongi to pala jing trai da ka jing ba ka jong bleu khpa na bom jukut ka jing ai ka jong jisu Kristus bo trai lambar ka jing slok ka ba thiang bat ka ban chat bor ka jong ban sim ba khoi kini lai ki ba long we u blei kini ai long u trai jong ngi kom ki khon samla jong ka balang bat kita baro ki para samla ki bani ki ba mani ki ba shakri ki ba don ka ri ka jong ngi
pat hakalang sarla ka perthai menta pat hala kartaru. Amen.